Garo Hills Autonomous District Council ke BJP ke layak cikamat mendai nang sedang men-supported kemat banya jet ya ben-identify ya ki candidate jong ki borok ki constituencies but ni kat bala mendai nang etre sitom benyo ben penyakun rada amla baro alis kumnu mar 20% yo 4% yo ki constituencies ni debat yakun ya di election. Buat kita approach tambah da approach su bentang dalam tu early ban ong bangin ban ong no the way who candidate ngimpat ai ke no ka announcement of the official candidate. Ong tang po ka Garils of the Muslim Council buat hapo ka Meghalaya hi Borokaway kibriu kala fai khamat se BJP. Kala i ka kam jong honorable prime minister jong i Shri Narendra Modi. La tre bha nang banda karoi ka par na banda ka development jong ka India Borokaway buat di ka Meghalaya ru ling ba ka AIS policy. Pika ngi long bakloi ba banya tre lang hang no hunuru kumbang la tre ka MDA jong ka state government ngi buat hagi district council ru ngi kloi ba banya tre lang ti ka syongpat ka kanungut ngi job kanungut maki kin job ngi long ready ba banya tre lang